Hello paralok baroh, sa shisien welcome back to my YouTube channel. Te mynta ka sngi nga la dep phong sopti tang ma khreh nga shu phong cover ine i jacket nalor. Te ngi don ka jingbam doh kur kumtu. Khreh bha te nga hap ban phong sa shu sa khyndiat. Te after nangtu mynta dang shu dep wan jong ma heh ayu kumtu te iwei dang dep sum. Te mynta ngan leh make up shu khyndiat, after leh make up kumtu ngan leit noh. Te mynta nga la dep tah mascara, nga la dep tah lipstick, te nga dep phong sweater, ine i sweater ngan phong bad ine i pla barit. Te shapoh ngan phong na slipper namar ba hangne hajan i ong. Te to tam tai ngi leit noh. Te te mynta ngi mut ban ïa leit noh. But then remember. Te mynta ngi la leit. Mareh beit kin mo, mareh beit. I didn't wanna leave you, I didn't wanna lie. Started to cry, but then remember I can buy myself flowers. So mynta ngi la jan poi. Mynta ngi la poi ha kane ka jaka te kim pat ïa sdang rit, ki la mut ban ïa sdang noh hi. Te mynta to. Hangne ngi pdiang sngewbha ruh. Kine ki secretary, Mister Robert Ingti, no? Nabam doh. Reverend. Apa sini? Te mynta to nga dep bam doh. Te nga ïoh sweet mate shibun. Te mynta nga don bad i Bah Hoping Stone. Bah nga sih te. Nga sngewkhlaiñ ba i para jong nga i la ïoh ïa ka subscriber. Oh my God. Lo sngewbang hi. Sngewbang ngar mo bam doh de. Bam doh ïa bam doh chibun chibun mo. Oi. Apa ceh? Apa ceh, apa ceh? Apa ceh, apa ceh, apa ceh? Don't you want me like I want you? Ka ngar. Son sing ri bun ni. Lam le. Ni. Stop telling all this. Hey. Alang le kum bentai phi long son te pule. Pule te. Te mynta nga la ïoh ïa khmat, nga la ïoh ine i tashma. Ïoh mi duh. Te tynnat ne em? Oh, oh, oh. Tynnat ne em? Nga kwah re. Nga kwah kum utu, tang ma nga kwah tu ba ïong ba ïong te. Lalut. Lalut. Te bam noh phi, bam noh phi, ki pun ba sbun nga. Hai. Mana din? Mana din? Ngubang, ngubang ra. Sembang. Minta sing, ya bam do, hani dan. Nama da. Ila, Taiwan na na. Hasmit. Nasmit. Phi wan leh shane. Ong eh gin. Bam doh. Phi sah na shing ka heh ang shibit. Thik rap kha. Ang. Thik rap kha ang. Ma, thik rap kha i la shibit. Kat apan na ini kena boj. Ai lang duh ka kong. Ai. Thank you, duh. Action. Mynta ka meeting ka dang ïaid shakhmat shaphrang te nga te nga la kwah ban bam jia noh tang ngam pat ïoh reng. Ni le dang. Ni ap mo. Handsome nga. Pun ba handsome nga. Hai ni pun. Nga. Nga. Dei ka briew bam sih bha. Dang bam na bam. La ap ki ksew sport. Bam bam na. Ini mah, nga tharai ba ini mah, te phi ïa tip lut hi baroh. Te mynta ngi la mut ban ïa bam ja. Te the meeting is over. Te ngi mut ban ïa bam ja noh mynta te. Tok ta. Hi, Meda. Okay. Okay. Yeah. Hai ni la. Pang me mi la. Busy ka ring video. Ïa la jong ïa ja shu re. Itu hawan aja. Te mynta nga la dep bam ja la full ka kpoh la kdang te to kata mynta ngan leh mynom to. Ngi mut ban ïa leit phai noh soh shipang namar ba la dep ong. Te ngi la dep sam sweet meat mo mynta. Te to kata guys. Bye tepa. Kane. Hai ni ba. Ah, ïu ïa phi. Kumne phi ka paralok tu nga da long ka. Tu phi long ka betu. Kumtu phi long ka. Chim. Ni em kam re. Oh, la dom. Em kam re. Oh, chim. Chim, chim. Oh, la sngewrem. Oh, la sngewrem. Chim, chim. Ngoi. Ngoi, chim. Em kam re. Chim. Oi, khandu. Ah, em kam re. Chim, chim. Ha. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Anak le. Te mynta kane ka jingbam doh ka la jan kut. Te bad ka jingbam bha te to ka tang ka doh bad ka next episode. Te kane kan long ka ending vlog ka jong nga. Te to nga dep wan nangtei ka jaka bam doh. Te i mei bad i pa kim pat ïa wan re, ki dang don shatei, ngi la ïa wan tang ma nga, i Nia bad Madeng bad i la. Te mynta ka kpoh ruh la kdang, te sa shipang ngin ïa thiah noh hi. Te to kata guys, to kata paralok kane ka dei ka new vlog jong nga. Guys, bye bye, love you. Please share, like and subscribe.